Ka shnong Umsaw Nongbri ka dei ka shnong kaba jngai kumba 20 kilometer na Nongpoh, Ri Bhoi District. Ka dei ka shnong kaba itynnad bad kaba kup kyrhai ïa ka jingkyrkhu na ka mei mariang. Hynrei na ka liang u kynjat shai u la hiar sha kane ka shnong ban sakhi ïa ki dak ki shin kiba ïadei bad kawei ka khana puri scam kaba la ju ïathuh da ki longshuwa. Kawei na kine ki khana puri scam kaba na ka liang jong ngi ngi wanrah sha phi, kaba don ha ka Raid Nongbri, kata ka Umsaw Nongbri, ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa ki dak ki shin kiba ïadei bad kane ka khana. Ha ka jingleit jong ngi sha ka shnong, ka kynhun jong ngi ka la shem ïa u maw uba don ïa ka dak kjat ksew ha Mawlai Mawrim. U maw uba don halor u mawsiang uba la tynrong bha ha ki maw byrsieh bad la kam ba ka dei ka pliang ai ja ksew ka Syiem Lapaten, ka Umden Lapaten, kaba ki ju pynlong ka nguh ka dem shisien ha ka 5 snem bad u man kba. Ym lah ban len ha ka jinghiar jong ka kynhun jong u kynjat shai ban leit sha kane ka shnong, la shem ïa ka jingpahuh pahai ka shnong ka thaw kaba la phuh la phieng da ki lyngkha kba ha ryngkat ki mawsiang bad ki khlaw ki btam. Ban ïoh jingtip kaba pura halor kine ki khana, na ka liang ka kynhun jong ngi ka la hiar sha ka shnong Kbet kaba don marjan bad ka shnong Umsaw Nongbri ban wad bad ban ïashem ïa u Lyngdoh ka Raid Nongbri, u Bah Amos Lyngdoh, uba la bat ïa ka kyrdan Lyngdoh naduh ka snem 1986. Bad mynta une u rangbah u la don 81 snem ka rta. Ban tip halor kine, wan bad ngi ngin ïakren bad sngap aïu na ka liang une u riew rangbah u don ban ïathuh ïa ngi halor kane ka khana puri scam. To ngan batai phi long ba ka Umsaw Nongbri ka dei tang ka shnong. Hynrei ka hap hapoh ka Raid Nongbri sa. Ka Raid sa ka Raid, ka shnong sa ka shnong. Kane kaba harum ki ong ka shnong Kbet. Kata kaba hajrong ka dei ka Umsaw. Te ki don hynñiew tylli ki shnong hapoh kane ka Raid. Kynthup bad kiwei ki shnong kiba don kum kane ka Nongsngo, ka Umphieng, ka Umshet, nangta kane ka Mukdang. Te ki don hynriew tylli, hynñiew tylli kine ki shnong hapoh ka Raid. Te ngi hangne lah ban ong ba ki saw tylli ki raid kiba hapoh ka Hima Mylliem. Hapoh ka Raid Ri Bhoi se, hapoh ka Raid Ri Bhoi ka long ka sdang na Muthoh, Narleng, kane ka Nongbri, ka poi Nongtluh. Kine ki saw tylli ki raid, ki dei ki raid kiba ha khmat duh jong ka hima hapoh ka Raid Bhoi. Te ngi hapoh ka Raid Nongbri ngi don la ka jong ka khana pateng, namar ba kane ha kaba myndai mynthai kim ong ka Raid Nongbri. Ka dei ka muluk ka la pateng. Ka muluk. Kaba mut haba ong muluk te long ktien myndai te kaba mut long ka jaka kynti, ka jaka trai jong kata ka Syiem Lapateng. Ka por kaba leit ïew dkhar. Namar ba ym pat don ki ïew hangne, long sha tang shapoh dkhar. Ka leit bud ha u trai ba leit ïew ka tu u ïuh noh hangtu ha maw. Te ka sah katu ka dak. Ym dei ba shah pam. Ym dei ba shah pam, ka dei ba u leit, oh, u leit ïew. U leit ïew, u leit bud kein. Oh, u leit bud. Te katu ka dak ka dei ba u ïuh u ksew. U ïuh u ksew, ha, u ïuh u maw. Te kata ka pliang pat kaba ki ong ba ka don hangtei hapoh katu ka jaka. Kata ka dang don haduh mynta. Ha, dang don ka, kata ka ha lynti hi, namar ba mynshuwa da long ma nangtei ym don surok, ym don ïa ka lynti ïa kshat. Te ki don ki jaka kaba kham khim. Te nangne ruh maw, nangne ruh maw, nangne ha ïa long kine ki step long, kine ki maw long kum ki step. Te ka ïuh noh ha utu uwei uba pdeng. Te ka sah katu ka dien hangtu. Kum ka dang kata ka jingpynsah jingkynmaw kein long. Ym dei ba shah pam, ym dei ba ni, ka shu bud ïa u trai jong ka ïing ba u leit ïew dkhar. Te sah kata ka dak hangtu. Te nangne na ïing syiem kat shaduh shane ka don katu ka jaka kaba don u maw ba ka ai ja ksew ka la pateng. Te ki shu ong tang ki ksew. Ym don kawei pat ka kyrteng lane ka rukom jong ki, imat ki ksew dei kum kine hi tang ba ki ïapher noh tang ka jinglong ka met, ki heh, ki khlaiñ, ki ksew te ki ksew hi. Namar kata long ba ka pynlong shipai na kita ki ksew. Te haduh 60 tylli ki, 30 balieh, 30 baïong. Kita ki ksew te long ba ym don ba nud ban leh thma bad ka la pateng. Namar ba ki khlaiñ eh kita ki ksew jong ka, ki shipai ka. Te ynda ka la ïaid kane katu por, te kane ka la pateng. Namar ba ka don ki ksew 60 ban ïaleh thma ym lah. Te ki leh da ka buit. U don uta uba na ka jait myrchoh. Te ki ïa sla lang kumto kein, long ba une u myrchoh bad kine kita ki nongbri. Te ki ïa sla kumto, te long ki ai buit ïa uta u myrchoh ban pan leit shong shakri noh ha ïing kata ka la pateng. Te ynda u la leit te u ong ba, ka ong kata ka syiem la pateng ong, ka kam kawei kawei ym don, sa tang ban ai ja ksew. Te lada me treh, da ong, treh ong. Te ka mut u la kohnguh kein ïa kata ka, u ai ja ksew. Te ynda katne katu por la leit ki sngi ki sngi ki snem ki bnai. Te ki ai buit pat ban jop ïa kane, ba ngin ïoh ma ngi ban long trai, ban long synshar khadar hangne hapoh kane ka muluk jong ka la pateng, te ka mut phi te phi ong, sha sor te mat phim ïa tip re. Ngi shane te ngi ong khoriw. Khoriw ba ha ki wah kumne long ki. Da shoh ïa uta te ka ïap kine ki doh kha ki baroh ki ïap. Te pyndonkam da uta. Pynpait haduh ban da pait u, kyrwait ai hapoh ja ksew. Te dei na uta ka um uta u khor u, sa ïap lut ki ksew ba baroh 60. Te ynda la ïap u ksew te ka la rem kein long ba ym don shipai shuh. Te ka ong ba to naduh mynta te phin ïoh na ma phi kane ka jaka ban long nongsynshar. Tang ba phin hap dem ïa nga 5 snem shisien. 5 snem shisien phin hap kñia ha ka kyrteng jong kata ka la pateng kein. Te ki dien pat kawei ka pung. Kata ka pung la ai kyrteng ïa ka, ka Umden la pateng. Mar i ha Bhoi te kane ka pung long i ong ka Umden, ka Umden te ka um, kaba la shu den kumto kein. Te kawei ki den ïa kata ka Umden, ki ai kyrteng ka Umden la pateng. Te ki kñia hangta 5 snem shisien. Te ynda la ïoh katne katto pat, te sa ïaleh pat bad kane. Kane ka Lyngdoh Pale. Mar kane ruh kam dei kata ka ki lyngdoh briew kiba long kumba long mynta kein. Long kaba long syriem kum kata ka la pateng hi. Namar ba kitei ki bynta shatei lada phi rep phi riang ruh, katba nang don u nongkñia uba tip ïa kata ka ka sari ban nguh ban dem ban suit ban shor ban nam ban shad. Lada phin ym kñia ha ka kyrteng jong kata ka Lyngdoh Pale, um don, um long kba, um long ïa ruh. Te mynta te ym lei lei shuh namar ba ym don shuh kita kiba tip, ym don shuh kita ki nongkñia. Te baroh ngi la long Khristan, te ka la duh noh kata ka jinglong myndai. Kata ka dei ka history kaba nga lah ban tip. Te kane ka la pateng, ong ba ka dei ka syiem, tang ba ka syiem la pateng. Kam dei ka briew kaba wan nangno nangno kaba shu long hi. Lah ban ong ka dei kaba U Blei u ong to long te ki la long, kumba long ki mrad, kumba long kiei kiei kiba long, to long te ka la long, te mut ka la long. Kata ka syiem la pateng. Te kane ka jait marchoh te namar ba ka leh kumta, namar kane ka la pateng ka tip ba uta uba ka shim shakri u leh beiñ, te ka tim pat. Ka tim ka ong kane ka jait kur kan ïap ha u khla, kan ïap ha u thlen, kan ïap ha ka diñ bah, kan ïap ha u siej, kan ïap ha u maw, kan ïap ha ka um. Kaba mut baroh katba kim pat mih nangne kim pat phet. Te ïa leit lang, ïa pam bri lyngkha mynta pam kine ki diñ rep lyngkha, ban ka diñ la shu ïap. Leit klah doh sha um ruh sha kine ki wah, sah ka kti hata ruh la ïap. Nangta thoh dang ïap ruh, da hap ha thliew hata ruh la ïap. Shong kurim suk ka u thlen, dait suk khla, lympat suk hati. Long namar ba ki ïa ïap kumta, te long ki phet ka nangne mareh bri. Kim don shuh. Te utu u Mawkuba te u shu long tang u Mawkuba hi. Um dei re uba don kawei wei pat ka history. Namar ba myntlang ruh lada ka rngat katu ka um tang ha ka por kaba la thangrang eh ki snem ki bym don slap da ki san dur bnai mynta. Te ka shu rngat. Tang da la slap da ka wan long thik kumba long. Kaba lyngngoh ka long ba kumne phi. Mynta ka la khuid katu, um don shuh kaei ruh um don shuh, wat katu spailen ruh kam don shuh ha utu u maw. Tang da la dap um ka la wan long thik kum ka lyiur bah. Te ka don spailen tu, ka don ka dap tu ki ñiut ki ïor ki long hi hangtu. Te u kba ruh u don hangtu. Man ka snem u mih hi. Da la khuid katu ka maw ruh poi ka por ba long lade ka ban mih symbai une u kba u mih hi. U mih hi. Te dei namar kata ki ong Mawkuba. Namar ba lade ka por ba mih, mih hi, lade ka por ba ïeit, ïeit hi. Te lada ka por ba rang palat te bym don um shuh hangtu, katu ka maw ka la khuid te, ka la long kumne. Tang da poi ka lyiur pat de la wan dap katu ka um ha utu u maw de kaba long ïa katu ka jaka kaba phi ïohi hangtu. Te ka shu long hi kumtu. U kba ruh u don hi. U kba ruh u don hangtu. Man ka snem. Naduh myndai haduh mynta u long beit u kba. Te dei kata ba ki ong Mawkuba. Mynta kane ka shnong kam shym la bud shuh ïa ki riti ki dustur, ka niam ka rukom jong u mynbarim. Namar ka jingwan ka niam Khristan ha kane ka shnong. Hynrei ka dak ka shin bad ki briew kiba pynneh ïa kine ki khana ki dang don haduh mynta mynne ban sakhi ïa ka khana halor ka Syiem Lapaten, ka Lyngdoh Pale, ka Kur Myrjoh bad ki Nongbri.